Ki Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129-51198 or 96129-51298. Kendiat sengi hadian bagi sorkar jela kala penjelan biang yang kesamoi terekam. Jeng kasih hal tatan masa District Council kala mi shibon ke jeng syakin tho. Hagi babon kiliang bak hamtam naga Voice of the People Party. Hagi bagi lakin tho babarok ki MDC kidigi expiry date. Chief Executive Member ke Council ubak penyait sing si mula takaran kelai ke VPP dan bakan tho abu dan por ban ken tho ikino yalam ni ki MLA ki bamdan jengkit clear. Habikiran baik kelak batai ke boru bak penyai ulang bagajing penjalan por ke election MDC ke HADC bat JHADC kedan la kacong kenong rim bagata kenong rim kelom wanra ke jing bit jing biang hak biadai bak jing bun pa niki area hak biadai bak kini constituency ladan lupa kendai teli namar bak jing ut jing nam bak jing pensngo niki Jaka bat Kishnong. Halo kejing keno Presiden ke VPP ubak penyai ulang badang la maki ke MDC expiry ke bidang terikam ke bidang senaan. Baik bidang persyang menteri ke HADC ke jimentoi patba bani utu MLA ni MDC ubam sengut ho ke bor ke ikhtiar lajong bersiting samai resign nakakam bagi jing resign ke wanra ke jing duk nong ka bakrau ke council ngam don ni ban kentho yaki nong elam bom don jing ke kle dan yaki MLA bom don jing ke kle pi ka jing penjalan por ya ka samoi terekam jongka KHDC bat JHDC kadon la kanong rim kata kanong rim naduk meningkong kalong banwan ra ka jingbit jingbiang hakabide ka jingbun pat leniki area ki Jaka habide kiniki constituency ki bala don lupa arpu khandai teli namar bakadon ka jingut jingnam namar bakadon ka jingya pensngo naki babun ki Jaka naki Shnong te kadai ka kamram jongi ki badan haka babat ya ulakam sensyar ban sengap kita hadin bangila sengap la constitute ya ka delimitation committee but ka delimitation committee kala ya keleng sodong jongi ni Jaka balaka kala ai ka report but kum ki MDC baro kum ki executive committee ngila terwai ka ni ka report hakmat ka yen Henry nomor bampat don ka jingbit jingbiang sidang don jingduna la pha no sya ka select committee hadin kata ka select committee tang hadin bala adap ban IT na ka yeng hi jongka council hapo si benai kala pendap ya ka exercise ke jongka ban penbet nanti hoi ka jing penbet nginem la ban ong ban biang si spa mjula hi Henry let's say ka babon kala biang di nomor takadaw la please lawan ra po ka house dangshen haka special session but nakayeng hingila menjuri kani te kata di kaway kanong rim kabala penjelan di kanika election kanika samoy terekam jongka KHDC JHDC henry ubenai but menta ubenai September unailar kan kut santarik ka samoy terekam jongi kabumut lashisngi te nakaliang jongi la dep lut hikam but ngiru ni lapan kre ek election ten ringi suthu ka election kamdei haka benta jungi bangin penlong dalade ya lade henry ngi suthu ka election ka ha be haka DCA department haka state government ban penlong ek election jungki district council apo Meghalaya te ka rule ka sya ba extend lanin penjalan biang ka samoy terekam ladadan kataw tekat kum ga jingi hi jonga shimet dan kum CM jong KHDC kadaw bahab ban penjalan biang ka samoy terekam kalong ban penkre ya ka election process mentah hab penbiang hab notify ya ki electoral roll hab le ka summary hab le ka revision hab le nadong syadong habide ki electoral roll namar ka district council election ka hipher na ka MLA election himla ban shim ya ka electoral roll jong ka MLA le ka MP haman ki constituency te namar takadaw kadon ke election process kaban shimpor but on tang kata let's say but hab penbit penbiang sikibabun ke ba let's say baka state government ka suthu bakani ka jing penjalan samenta kadai nam taban penkre election tengi ngi la long ki bla kre ngi lai lum meeting baro ke MDC la pentip e kata but shen let's say in up ya ka rai jong sarkar anu kan permanent election te habai dei pat baka jing keno
jong presiden jong VPP ba ngi ki MDC ni dei ki ta ki expiry MDC ne don ru bala penukam na ki ba longkum kita ki dawai expiry ma ngang ong dang la mengi ki MDC expiry ki badang terekam ki badang snaan ki badang tauan bat ki badang persyang bentrei hadis council nam tajing mentoi pai ba ban ya utu MLA ne MDC bam suthu ekabor ki ikhtiar lajong chitang samai ru resign nakakam te kajingkeli pai ba dikata dangla expiry MDC ne dangla MDC uba resign ya kakam nama kajing resign jong kitu ki MDC tu kapor kenang bakin tip ki pai ba kalong kajing du nong ka bakraw ya ka council tang na menta ka tu election by election hab ban pelut kum balai kelur duna le netam ka pisa jong ka council but kani kajing pelut kabam dei jing syaban pelut nam ta election ndrei namar ba kim dan jingkit khlie nama kim dan jing suthu ya ka an kila shu resign matla klem da tim klem da dan ke jing suthu ka bajanai bat kala pernong ka jing du nong ka bakrau te ka jing dan jong an samoi trekam ru nga ngaso ba de halor ka nongrim den ngim su ye hi kata henry ke ka kamram bala ben shat hangi ban tre ngin tre la ka kam te nga skwa ban ong kum ne ben kentho kala ya ka jing kran jong u president jong ka VPP ba nai long kum tu clown hasarkos ubash pen thap khti ya kibreo shu pen kemen ya kibreo shu pen ki shnong shu pen kulmar shnong habakut dan so uba bah te kipai ba ken sakali menta uso ayu ba kini ki MLA jong VPP kilawan ra constituency bat kila no senyang ya kajai bendeu jungi uso hi jong ki detang gajing pen kulmar shnong bat kajing pen pher jai bendeu gajing wan ra gajing isi para beriu menta hadu ba mlong shu banyak kran kibriu la shu isi ikinong ilam niam la isi yaki nong ilam shnong la isi ikinong ikman kabampat juja ha ka history jong kajai bendeu khasi ki jongi ki balang kristan ban ye e para beriu ban ye shi jat shi khong shi shnong shi thau kala du no mas nuan ke VPP menta kala du no kibriu sedang ban ye kentho kum ni kum tai kabampat juja ri khasi te bishar la di ma phi ki pai ba ke e kabaki kila le nam ta jungi te nga ngaso ba nginam sngap te ki longkum ki clown hapo circus ban chipen sum bahai ki breu ban ya pen ha kulmar ki shnong habakut mundan ai te ngi tengim dei kum kita ngi dei ki nom khmat badan jik kli ngin trail ka kam ta di ka juba ko